ka channel jing tip ka priang sambhayo pi paro ki ba page ya kane ka video ka jilla Meghalaya kala kenjo syaka san peu snem aga jing yo ya ka jilla bapura bat bun na ki jaj benriu hapo jonga jilla Meghalaya lai thu ya ki kum ki matri linear Henry ka bas si kalong ba hadu menta baga jilla kala kenjo syaka san peu snem ngempat yo ya ki chief minister Kynthei lane ki female chief minister teha kane ka video ka bamenta parlok ne page ka to kane ki jalla ki ba yo bat sinshar da ki Kynthei lane ki ba long chief minister da ki Kynthei kari India ka don hadu kumba ar peu pratli ki state tli ki union territory namar ka Jammu and Kashmir beshu ka state Henry latip ya ka kum ka union territory na pedeng jong gine ki ar peu pratli ki states but tli ki union territory kidon tangkum ba khalai tli ki states ki ba yo long chief minister da ki Kynthei lane ki female chief minister ka Kynthei ka balong chief minister nengkong kadai ka Suchita Kripalan jong ga jilla Uttar Pradesh kane gala yo bat ya ga kam chief minister kadai na du usnam khat khandai spa an riu peu lai hadu khat khandai spa riu peu nyo kalane kumba 6000 arspa san peu prasngi kabaar kadai ka Nandini jong gajela Odisha kalayo ban bat kumba arsin kata haus nem khat khandai spa nyo peu ar hadu khat khandai spa nyo peu lai bat dei khat khandai spa nyo peu sau hadu khat khandai spa nyo peu riu kalane hadu 6000 arspa nyo peu prasngi kabalai kadai ka Shashi Kala jong ka jilla Goa kalayo ban bat ya ka kerdan chief minister jong ka jilla Goa de hosnem khat khandai spa nyo peu lai hadu khat khandai spa nyo peu khandai kalane hadu 8000 ra peu sau sngi kabasau kadai ka Anwara Taimur kene kadai ka chief minister Kynthei jong ka jilla Assam kalalong ka menteri rangba jong ka jilla Assam Day house nem khat khandai spa prapeu hadu snem khat khandai spa prapeu wei kalayo bat tang kumba ar kabasan kadai ka VN Janaki Ramachandran jong ka jilla Tamil Nadu kalalong ka chief minister jong ka ne ka jilla day house nem khat khandai spa prapeu pra bat kalane tang kumba ar peu lai sngi kabanriu kadai ka J Jaya Lalita jong ka jilla Tamil Nadu kane kadai ka Kynthei ka ba yo bat bunsin ya ka kam chief minister jong gino ki jilla na pedeng ki Kynthei kala yo ban long chief minister jong ka jilla Tamil Nadu hadu sansin kata house dem khat khandai spa khandai pewei hadu khat khandai penriu arajar ar hadu arajar riu arajar khatwei hadu arajar khatsau arajar khatsan hadu arajar khanriu barok kisngi baga yo bat ya ka kam chief minister jong ka jilla Tamil Nadu kalong hadu san hajar arspa lai peu prasngi kabah nyau kadai ka Mayawati jong ka jilla Uttar Pradesh kalayo ban bat ya ka kerdan chief minister kumba lai sin kata husnem khat khandai spa khandai peu nyau husnem arhajar ar hadu arhajar lai bat arhajar nyau hadu arhajar khatar kalane kumba arhajar san spa riu peu arsngi kabapra kadai ka Rajendra Kaur Bhatal jong ka jilla Punjab kalalong chief minister day husnem khat khandai spa khandai peu riu hadu khat khandai spa khandai peu nyau kalane kumba pra peu lai sngi kaba khandai kadai ka Rabri Dewi jong ka jilla Bihar kalayo bat hadu kumba laisin ya ka kam chief minister jong kane ka jilla kata hosnem khat khandai spa khandai peu nyau hadu khat khandai spa khandai peu khandai khat khandai spa khandai peu khandai hadu arhajar nangta arhajar hadu arhajar san kalane kumba arhajar nyau spa sau peu riu sni kabashpeu kadai ka Sushma Swaraj
jong ka National Capital Territory of Delhi. Kala long Chief Minister jong ganega jilla deus nem khat Kynthei spa Kynthei peu pra. Kala ne kumba san peu ar sngi. Kaba khadway kadai ka Sheila Dixit jong ka National Capital Territory of Delhi. Bat kane kadai ka Chief Minister Kynthei ka ba ne slam tam nabaro ki Chief Minister Kynthei hapo jong kari India. Kala yo ban long Chief Minister tang shisin ray kala ne hadu kumba khat san snem. Kata na du snem khat Kynthei spa Kynthei peu pra hadu snem ar hajar khat lai. Kisngi giba kayo bat yaga kam Chief Minister gilong hadu san hajar san spa sau sngi. Kaba khat ar kadai ka Uma Bharti jong gajella Madhya Pradesh. Kala long Chief Minister house nem ar hajar lai hadu ar hajar sau. Kala ne kumba ar spa san peu Kynthei sngi. Kaba khat lai kadai ka Washindhara jong gajella Rajasthan. Kala long Chief Minister jong kane ka jilla hadu ar sin. Kata house nem ar hajar lai hadu ar hajar pra. Bat ar hajar khat lai hadu ar hajar khat pra. Kala ne kumba lai hajan riu spa san peu Kynthei sngi. Kaba khat sau kadai ka Mamata Banerjee jong ka jilla West Bengal. Kane kala yo bat ya ka Shuki Chief Minister nadu snem ar hajar khatway hadu menta kampat syarem. Kaba khat san kadai ka Anandiben Patel jong ka jilla Gujarat. Kala yo ban bat ya ka kam Chief Minister de yo snem ar hajar khat sau hadu ar hajar khat riu. Bat kala ne kumba pras pa prasngi. Kaba khan riu kadai ka Mewaba Mufti jong ka jilla Jammu and Kashmir. Barmenta ya kani ka jilla Jammu and Kashmir latip kum ka Union Territory. Kala yo ban bat ya ka Shuki Chief Minister de yo snem ar hajar khan riu hadu ar hajar khat pra. Bat kala ne hadu pras pa nyau sngi. Kaba khat nyau kadai ka Shrishti Goswami jong ka jilla Uttarakhand. Kane kadai ka Chief Minister ka batang khana ta nabaro ki Chief Minister ki badon hapo ki jilla jong kari India. Kala yo bat ya ka Shuki Chief Minister jong ka jilla Uttarakhand akapor bakadang don tang kumba ar peu snem. Yo bat ya ka Shuki Chief Minister deyo snem ar bat kala ne tang kumba shisngi. Bat lai thu ya kane ka khana samla kum ka one day Chief Minister jong ka jilla Uttarakhand. Kine gilong ki Chief Minister Kynthei lane ki female Chief Minister jong ki jilla bat ki Union Territories ki badon hapo jong kari India. Henry ka jilla Meghalaya ka jongi walada ka dei ka matrilinear lane ka jaj benreu ka balong khli da ki Kynthei Henry hadu menta ngim padyo ya ki Chief Minister Kynthei. Henry ngi kermen ba shisin kasi ngin sayo ya ki nong sensyar ki Chief Minister Kynthei ki ban sensyar ki ban pej ya ka bha kamiat jongi ki paiba jong ka jilla Meghalaya. Keblai shibon ka jing like por jong pi ban pej ya ka video ngin sai kendu ha ka wei pat ka video keblai shibon.